Kasorkar jela hak sesajan kalau ong bau Allah kila tikna babarok hadu ingut kibayo yuk nyang jimpang coronavirus kila koi purah nilai ban pentikna 4% kidang ap mentai ke report ke baar jong inong pang bakat wei. Haba kerem beglap tai kubor nak liang sembut mentirang ba ke jela ba pertun tensong ulai tu baya ke tes ke baar jong ite inong pang bakat wei lapha biang ne ke si sajan. Kabanengkong ka sampel ka bengila lumbat ka bengila pha tes menta kelapoi 6,000 news pa neutali nangta ki number ki ba ka report ke bengilayo batru ke bala test negatif kilong 6,000 news pa san po santali nangta ki number jong ka test ki ba ngidang up ya ke report kilong menta sau po tali bat hakabedei bat kitu ki khatwe ngut menin ngaladep ong ye pi ba sipo ngut ngila declare hadin bala de test ya ki arsin ngila declare ba kila syak kila klain kila long biang kumju kum bangi long lang mangi barok tenre ya iwe pat menin layo ka report pat ke report kala long negatif ka bamut iru la klain tenre ka bangi dang phachu nomor kat kum ka guidelines ngi haban le arsin ya ka test ban declare lane ban pen bena ba hoy ila syak la klain 100% te yakan ne ka way ke report ngidang up ngimpat yo hadu kan ne ka klimat ka bamenta tenre ka bangakwa ban ong ban ka liang jong ka sarkar ni kwa ban pentip segi pai ba nong song ba kat bangidang up ya ini iway i report i bangin sayo sibit lane la syai nganut ban ong ye pina ka liang ka sarkar ba mentang la long save ngimdei ban sngau ting ban sngau smik ting ngakermen scam ba satang katungan ne por kamekala kan salong free ngin salong light lui na ka jingwan uneu knyang jingpang tenre yakan ne ngila ban le ngi ai ki jingero ya baro ki pai ba nong snong jong ke jela badei da ka jingi trilan ke jong ki nadu ki bor snong ki bor thau hadu ki simet ki ba long ke nong snong jong ke jela ngila kumni ban kontin yau neu knyang jingpang kabanga kerpat kolong ngindang yai husiar ngindang yai pengor baru ngindang yai sumar bha pikir bha ladi ngakerpat ikinong snong ngimdei ban kengsting ngin yai sumar bat ngin yai ko nguru ya kitu ki guidelines lani ya kitu ki protocols ki baka sarkar lembaga health department ka ai syaki si ai syangi na kawe kapor syak kawe kapor khnang ba nginem yo ya kajing wan biang jong uneu khnang jingpang hapo kejela kejong ni bro kawe